mentakasngi ngadon bat ki nong bat RTI na po mau senram constituency bat hang haka one on one interview mentakasngi nginyakran halor kajing lap jengki haka RTI te kublai bat thong ni ka ba philap ni thu ni kong du ka kajing lap jengki apa ka RTI ti nakaliang jungi kumki samla jung kadong kathan jung mau senram ti ngi la yo jingtip ba nakaliang jung MLA berim umshim parala ban pendut ya bisa jung SRWP MLA skim jung senam arjar pulai kebashiklur arpusan nak ti nak kata kadau hadin nakaliang jung sorkar ka katkum ka office memredam mengilap ngisham ba unu MLA belarem baradeng tangshim nai unum la shu ban penukam ya bisa chisin mo larem katkum kani ka office memredam ti hanrai hadin shisnem saubnai ba uni MLA belarem UHM Shangpliang ngilap ngisham ba UI Borbiang ban se ya kani bisa shiklur arpusan nak di katkum ka RTI bengilap ngisham menta kelong bagani bisa la se ya kasantri gumana Julai arajar arpusau mula long shisnem saubnai nadu bolo arem election ti nakaliang jung kani nakaliang jongi kum kinong wat RTI ngisham ba nakaliang jung ka office ru kala penuh kam baklai ke bor nakaliang BDO ngabong ki akuntan bat kiwe ki staff jong ka blok ru kila penuh kam baklai ngamtip kitip na kimtip ke jing shisha tang ba kila penuh kam baklai ke bor nomor kani ke office memenundom ke bangi yo bat menta kalong balong persya ya ka ai ti nak kata kadang ngisham ba nakaliang jongi ngi kerpat ya ka department badai pej ya gini skim ba ka inquiry kloi bat ban pha refund ru ya gini bisa la ban thu kani ka bisa ka na benta ka kam na benta ka kani ka bisa SRWP ban yarap ya ki paj ba jong ka constituency hakini kini bentakar ba MLA unai tina takadau kadi ka hok jong paj ba tenrei la shupenon kambakla la shu seitu tina takadau kalong ka jingdu nong ni paj ba jong constituency kat shiklur arsan lak kalong ka ka skam ka behe kani ka pisa pi ang bakade na bentau paj ba hatu pisam kani ka pisa bakila sei ki pnya chau paj ba katkum kani ka RTI ngilap ngisham ba la sei kani bisa la ai hak ba sans pangut ki beneficiary te kata ka list beneficiary la sei kani bisa lembah kata ka all Maus Ram Development Council dengan tip kata ki list beneficiary ka don m te tang ba hadu mentangi 48 syanu la penuh kami kani bisa ti hatu pila lik budian tharai na u MLA barim ne na ki officer na halor kajing pen jing sei ya kani ka pisa pa halor ka jing sei kani bisa hadu menta na kaliang jongi ni up ya ka jubab na kaliang jong ka department hakanu ka dur kan le ani na kaliang jong ka office jong ka block kam don le sa bede bat kini ki beneficiary ru relation sei kani setang do we breu takadaw hi menu pila pat baki saya kani ka pisa bat menu pila ya ka RTI kani ka RTI nga ai haka kendai trik mana bispo jong senam arajar arsa hadin ba nakaliang jungi ngilap ngisham ba lapanon kambaklai kani ka pisa nak kadaw nakaliang jungi ki sama jong kadong kathan ni wat no da ka RTI ban lap ya jisha pila ban compensai kini hakanu kurkom pila ya kajing pendon kambaklai kani ka pisa ngilap bal penuh kambaklai kani bisa nama nakaliang jong UMLA ulatip bakani bisa kedan di henrei unu parla kat baka sorkar kat par aibor yu ban rikasi kani bisa na kata kadau kat kum kajing tip jungi ba kani bisa kadang don te hadin bade katukan ni benai ba kani bisa kadang don tang hadin sau benai belatip kani ngilatip bakani bisa kerajaan no belawan sei da da kibreu jong MLA barim na kata kadau ni safali kani ka RTI hakanu kurkom pila ngilap ngi lewat po office jong ka blok la kani ka bisa ka jong UMLA barim bompat penongkam kadang don na am di henrei nang ilalap katkum ke jinglap jing lewat jing po office jong kam don shu la depsai takada ko penong yengi bengin wat da RTI haka bayadei bat ka mau senram constituency menta kasngi la don na kiken hun ki bawat RTI haka bayadei bat ka skim SRWP arhajar arpulai hakaba kila keno yo UMLA barim jong kani ka constituency ba ula pendon kam baklai ya ka pisa ka balakot sya ka shiklur arsan lang ha ka jing wat RTI juki kila lap ya kani
ti ha ka jing ya kran jungi bat ki kilapan syai halor kani ka jing lap jungki ya ka RTI hadin ka tu kani kan tapat hadin bakalami kani ka khubor na kaliang jong UMLA barim jong kani ka constituency uba HM Sangplang ulawan sepo Shillong Press Club ban pensyai ya kani ka jing keno jong kini kinang wat RTI dak ba kedauru ba kini kidi kibriu jong ka parti UDP ki bakwa ban pentho bria bat kumju ban pentorot bor ya ka NPP hapo mau senram ka ba kumbalong menta kala sedang ban kiu sya ka te ka than te ba pintip ya ka ka jing keno bat ya ka ka jing pensyai na kaliang jong ba HM Sangplang ya ne bat kani ka video ai ka jing pensyai halor ka jing kentho jong ki nong yalam jong ka parti UDP jong ka Mau Senram constituency ka ba kilewan matakasni hapo press club ban kentho halor kata ka jing pendon kambakla ya ka MLA scheme jong ka Mau Senram constituency Masyukwa ban pen itu hapi ba kito ki rangba ki bawan ban wanra ya kini ki to ki ong ba ki day ki samla jong ka constituency bat ki ong ba ki day ki RTI activist andre an pen shisha fi ba ki day ki nongkit kam ki ba khmatam jong ka parti UDP jong ka Mau Senram constituency ta ka jing keno jong ki ong ba ngala pendon kam bakla ku MLA barim ya ka pisa MLA scheme SRWP kabla sanction na ka sarkar bat kila ong ro ba ngala say ya kata pisa bat ngala pendon kam bakla akwa ba ngan pensyai kumni ba hausnem hajar fuar haki benai November anda ngala resign kumu MLA ba ngale join ya kawe ke parti kala dukun no ke jinglong MLA jonga but ya ka second installment jong ka MLA scheme jong u arfulai ngam shumla yoshu ngayo tam ka first installment jong usnem hajar arfulai kata kade haki benai Jun benai Julai Andre bangala resign no komu MLA la pendu no yang bangan yo ya kata ka second installment ka total amount ka bang ide ban yo kade klor sanphola Andre haka first installment ngala yo klor arpusanlak kane ka pisa ka ba kiwan ban keno kadai ka second installment bat kadai ka hok jong upai ba ban yo ya kan pisah nasolungo ba kini kiri orang ba jong ka parti UDP kimod ban khanglat ya ka bah jong upai ba ban yo ya ka second installment kamdai kamon jonga ba ngan yo ya ka pisah kamdai kamon jonga ba ngalit se ya ka pisah Andre yang layo dah ka sanction kani kadai ka sanction letter kabla ai na ka CNRD department but hamne la sanction ya kata ka second installment klor arsanla bayakani la sanction ha ka lai tarik ubnai August 2000 kata kamut hadir ka election te halor jom kani ka sanction ke sarkar kala pelaj ya kani ke pisah Andre haka khatsau tarik jom ubnai August kami sakawai ke order kade baom ombit banse ya kani pisah balakhang ya kani lemba kani ke order te kani ke pisah kala sakut haka office jom video om shumla banse nanta Hobnai September ngeriu tarik menta usnem kami sakani ke order bala cancel ya kani ke order
jong u sau tarik Ogos 2020. Halor kane ka cancellation jom kane ka OM kaba mene ubarok ubakren u kentho e gaju omba haba ka don rum kata ka order bala ong ba ong la pensange om biet ban se ka pisah handrai shumkren ya kane ka order ka bala dep cancel ya kane ka OM kane kami haka ngelu tarik u September 2021 bat ya kane ki om naka sorkar bahala dep cancel no yang ni OM de kala dei hok yang menta bangan pendon kam ya kata kepisah kepala ain ke sorkar bat ya kane kepisah bakadei ke bah bat kabdei ke bentah ke baar kamut kadei ke second installment jong ki beneficiary ngakular ya ki beneficiary baro baki kinyo ya ka bentah jongki namar balai tada ngala ai ya unu beneficiary ba un repair ya kayen subo nga ai arsan hajar haka first installment udang dei bo unyo sa arsan hajar kata kade sanho hajar naka scheme de namar kata kadau ngakwa bangan pensyai mentakasi ba kine baro kide ki jingken tho klem nong rim ba ki to ki rangba jong ka parti UDP ki wan ban le politics hangni dakaban yalam bakla ya ki pai ba jong ka Mausram constituency ki pai ba jong ka Mausram constituency kimdei ki brio ki babi andre nga shwa ban syaitan kani ba ka hok jong upai ba bat kane ka pisa jong upai ba ki kinyo ya ka bentah namar balai ya kane ka order dang shumi hu banai September dang hu September dang shu cancel ya kane ka OM ya kini baro ngalayo jing pensyai na director senardi matasi shwa bangan wan happy matasi ngalayo bangan le ban panjing syai na director senardi ban ngalaong ya ngong ke kumno kalong kadi ka kam kumno nginya sangat ong sar chisim playo e ka sanction order nangi na office kapisa nila close kamut lakut amdan account show badni ni lamut ba phi phila pindon kam mo em nampat pindon kam ong then it should have been spent te lada director wong kataya na katamot wong udai mau to authority ba sanction ni te kamdan ni halar kata kamut kala de ka hok jonga menta bangan pendon kam yang ni pisah kadau kalong bangampat pendon kam kalong ba ngakwa bandaya daka rukom bat kam katkum kapor kan sawan menta portlang dia pelai yang kini ki por school por exam por te kam toy na te kamdam ki pai ba jong ki kemen dalayo shwa bandon kano no festival de ka de ta ka rukom ban pelai pisah